Kubor ka Batisi TV. Lawan ra Shithi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Lom so po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun ready go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka Federation of Western People Senkme hakasantrik unaiwing arajar arpo kalapha da ka Shithi sha chairman jong ka State Bank of India u Rajnish Kumar ban Dawa Pynbiang no yaki korsai pisa neki auto telemachine hapo ka SBI jong ka Nongstoiñ branch habaya keren bat kilat pathai khubor u president jong ka seng uba hamar lingkhoi uloong bala penlong ya ka seng ban pha da ka jingtho show new khle ka State Bank of India kadai namar ka jingbam shimkhia jong ki bor penyaj ban bujli no yaki ATM ki bala sneu hapo ka SBI Nongstoiñ kat hado bakala wanra jing e pat yaki pat ba ak bede bakale pat ba I ut inam ya ka jing Pynbiang jong ATM machine dinakal ya ka seng imban sen mangiu I na ka wei ka force ka wei I Jingkerpat ya manager jong ka State Bank hang ni kada yang iba kampus nasional dengan bansen nak liang jong ka seng menin ka si ilapha ya kan ya jingtho lemba ka email siap ni chairman jong ka State Bank of India bukan Delhi je nang ni min up sport kada nak liang jong chairman semla simkhia ya jing kardu ATM apa jong ka State Bank imban se ban Phah biang dak jing tho sya chairman jong ka RBI Reserve Bank of India baja kani ngin saleh hadin ngin up menta bagi ngin aiko lu stayo atayo bagi ngata ngin sapha dak jing tho sya chairman jong ka RBI bade khadu khadwai nak liang jong seng ni Dawa ya chairman jong Reserve Bank of India baun penbahano yak ni em jula don pah ni bat ulun rak mai kawai hasibil hospital Nongstoiñ bagi pajba hangte gidon kam kerti ya mesin bagi gidon kam kaban lekit dawai dan lekit dawai hangte hospital man iba bagi ka ai ka ba ka ITM hani Nongstoiñ hangte herulan bang ladon dai iben ta ba ka khang omdon ka ta jimpli wat sisenlo jadi dawai ya kani ka State Bank of India bahkan lekloi ni kam